iro itrai sai sin pat ngai kble pi baro ha kerte ka pathiang tam ka jong uji su te la kham bon sngi a klem ai ke kerte ki jong pi namar ngabun kaman pin krek khubor banga kwa ban ai ka khubor shapi te menta ka sngi nya keren biang shapang ki kerte ki jong pi te kepeningkong ini pet kene kerteng lawan suk te let's imei ipa jong pi ha kapor ba iyo ya pi iyo da ka basuk let's pi wan suk shakani ka perthai namar kata labu kerteng ya pi lawan suk te lada ide ibadang khlum let's ba ai kani ka kerteng ha kani ka youtube let's de kikmi kikpa jong pi te komba pila ai kerteng ya i lawan suk te ai ba ka jing im ka jong i ru kan suk da ka ba pila ban ai ka jing kai ka ba dei biang na ka tin ka jong uplay namar di tang ka tin ka jong uplay ti tang uji su hi ubala ban ai ka jing suk te la da pi dei pat i bala he la san le se pi kerteng ya ka ni ka kerteng te ya ha ka lenti ka jong uplay shakri bahayo uplay kumpa pilawan suk ha ka por ka ba piwan shari perthai te ha ba pidon ha ka ni ka perthai ru pin en ka jing em ka ba suk ka ba kmen ki jing tunjuk ki dei bet tang ki lat ban kin tiu ya pi te wat nam sngo phe ri jing tunjuk wat ju shim ba ka ka jing jinjar namar ka jing tunjuk kam de ka jing jinjar ka ki lat ban kin tiu ya pi te ai pin em suk pin em san na ka wai ka por she ka wai ka por amen te de pet pat menta ka ni ka terteng pira kamut ka jing sneng ban husiar bha ya la de ban sharai ban duai ban pet ngor bhai la de yo don ke ka jing ya ka basniu ha ka jing im ka jong pi ka jing mot pira te bat ju ong ru ap pira pat unong ap pira ulong ku watchman ka ba mot om dei tang ba pin duai pin sharai la de henry pin sharai ru yaki wei namar kerteng ka jong pi kade ka jing sneng ban husiar ne ban apsharai te wat nam apsharai tang na ka bantai la de te henry duai ru na ka bantai ki wei knang pa kadlong ka jing kurkhu ya pi bat kum ju ru ya ki wei ki ba pi ju yo ban duai na ka bantai ka jong ki amen tine pe chu chu mentang ini pe Bethesda kamut ka yeng jong ka jing isnai la ne ka yeng jong ka jing ai te ka kerteng ka jong pi kamut ka yeng jong ka jing isnai la ne ka yeng jong ka jing ai te ai na ka jing im ka jong pi ki briu kin yo mat chipon ka jing kurku ai bana ka jing im ka jong pi ki briu kin yo mat chipon ba ka jing kurku ha ba ki wan che pi kin yo mat ka jing kurku ha ba ki wan che ka jing im ka jong pi kin nam mi thali re kin yo mat ka jing kurku namar kani ka jing mot Bethesda ka de ka yeng jong ka jing isnai bat ka yeng jong ka jing ai te ai phin long kum ba ka kerteng ka jong pi kalong te dashisha kamot klam thok te ai ba kum ba ka kerteng ka jong pi kalong dashisha te phin kren ba ka ba shisha ba ha ba phin kren ha phin ong ki briu kin ong dashisha kata kalong ka ba shisha kam long ka ba syukur te waju thok i jing thok i ber rukiar knang ba ka kerteng ka jong pi ba ka kam ka jong pi kane ya rengkat kane pat up bormi kamut up ha ka bor jong u te la se ki mi ki pa ki jong pi ki ip up ha ka bor jong u ble na tip ki ong up ha ka bor jong pi nam tip ya kata tang ba up ha ka bor jong u te mereka ik ba kwa ban sneng ban kentu pat ya pi ba pin up ha ka bor jong u ble up ha ka bor jong ble ki parok kan wa jushim ka bor halade re ai ba kan ka kerteng ka jong pi pin up ha ka bor jong u ble te ni pat tiulin ka wan na ka kerteng jong usen tiu te itanat bah ba ngi pe usen tiu namar usen tiu te ubo ipho samarke ipho ipeng ibaha breu te ai ba ka jing ka jong pi ru kan long ka ba pho ka ba peng ka ba sing ka jing ubi ka breu ble na ka jing ka jong pi ki breu ba kin pet kin itanat ya pi ko ba judan ki breu ba ki pet usen tiu ba pho ba kinom itanat hande barok ki itanat te ai ka kerteng ka jong pi kan long ru bat ka kam ka jong pi te ka kerteng ka jong pi
kamut kawan naga kerteng sentiu ta ai pin long kum u sentiu hi u babaro ki as ngo tenat bad haba ki ais ngo baharu ki juan rai ki sentiu ki poke haki yang ki sem ngi ju se ki sentiu ngi ju thung hapalaru ban itenat kamut u sentiu udah bi itenat naga bi itenat tam haba ngi pet haka ni ka perthai kat no ngi itenat haba ngi i ki sentiu ki skot te ai ba ka ju im ka jong pi kan long ka bi itenat kum u sentiu hi te kan ne pat rosa kemen rosa kawan naka kerteng rose kawan naka kerteng sentiu kulam te at sakmen te kumbang alo ong ba u sentiu ude ubo ipo ipieng po samar khe te kam tam u rose u sentiu kulam ude usim jong ki sentiu te ai ba pin yai kemen barbor kum u sentiu te kanika kerteng rosa kemen kawan naka kentin rose te ai barabor pin long kum utiu kulam usim jong ki sentiu te sengot tenat ka kerteng jopi ba pilong usim jong ki sentiu te ai ba ka jing im ka jong pi kan dap da ka jing kemen bat kan long shisha kum u sentiu kulam uba kam koridor na ki wei bat ki sentiu baro khot te ai ba kan long kum tahi ka jing im ka jong pi ru te kan ne pat da piwan pli ka bamon lese don manure bala le na kalong yeng kalong sem ka jong pi te habala khai pi kishimba lawan nama pi ha kajaka ka jong itai bala le no te kata ka jingmot da piwan pli te kata ka de ka jingmot jong ka kerteng ka jong pi kamut balawan bujli dama pi te ngam sngonang pat ban ai ji hikai halor kane ka benta te hanre im ka jing im ban sngo bhai le naman ngam sngonang ban hikai pat hakanu kurukom ngan hikai pi te hasina hang ni ki bon ki kerteng ki bang ai ya kle lang ki kerteng french ru ki don ki kerteng hasi ru ki don ki hindi ru ki don ki telugu ru ki don bat kum ta ter te kanika kerteng hasina ru kam de ka kerteng hasi te hasina ka bamon babhabrio te ai ba ka jinglong ka jong pi kan kam habrio bania ka dur ka jong pi namar kan mentoy ayu lada pi shu habrio tang ka dur lada ka men simpat ka basni u e ban itana ya pi te ka ba ka kerteng ka jong pi ka long ba habrio te ai ba ka kumba ka kerteng ka jong pi ka long ba habrio te ai ba ka jinglong jing im jong pi ru ka long ka ba habrio ka ba itana namar ka kam koridor ka jinglong bania ka dur ka ba shabar ka ba kibrio kila ban yo iyengi shidalin kaman pa shida hisur shidor te ai ngo utra dara pilong ka brio ka ba shida te dara pim shida ru phap long no ka brio ka ba shida te ka jing shida hi ka ba uble u it ha ladangi shida am uble u it ha ma kan mau yal dia ma banga shida palan masu sha ba ka jing alam bakla jong ki brio ru hen re na ma banga shida palan kapoi kapor ba ublei hi wan keren dala de yanga pek kamlong petu hala shunget bit kumta ter namar banga shunget bit be banga shepting bangan le persyaru te ka jing shida ka jonga pat ublei i na ka khet ka jong u bat haba u yo i upen bet pat yanga ya ka jing shida ka jonga ka pa teng ngala sya pen bit ru bala shida palat namar kata man shida than ru khlong ka bayap hanre habangi shida pat dak donot ka basngor ublei ru ya rap yangi u hikai yangi u perlat yangi baru ai pat yangi ke jing start tengin shida ha ka ka badai te om bangin chu shida than ru te henre lara phem te pat ya kataru ublei un sapen shy ya pi ya ki ba ki breu ki cha pen be ya pi te henre ban long hi ki ba shida kalong ka basngor tenam nama dala shalak than ru teng ka ya lambak la te henre dangi shalak pat ka babha kataru ka babha kamlong ka babakla te Lucy kamut ka jing shai te Lucy kamut ka jing shai te bangi nyo e ka jing shai ka de tang da ka bangi pule bahai ka ten ka jong play te kat la kat yai kumbang ju hikai na koi ka por pa pule bahai ka ten ka jong play hi ka de ka sharak ban long ka jing shai ha ka jing em ka jong pi
te yat kelenti ke jong uble te pinlong kabriu kaba don ni kata ke jing shai te o melawan kabamut lese kikmi kikpa jong pi lese kila up ya pi pa pinwan chekani ke perthai kila kwa khon haba lese kila de ya tho ne kila ya poi chong kurem lese kim pa yo khon ba kila up banwan tau khon te haba pilawan te lese kila sngo komen kyong oh milawan chisha te haba lawan te im ka chik im ban sngo bhai kikmi kikpa ki jong pi namar kamba kerteng ke jong pi kalong ba kila up khmi ya pi banwan te haba kila up khmi ya le ban sngo bhai ki ba ka jing up khmi ke jong ki ru kanam long ka ba sap e te basngor jingmut ru kawan hakani hi ka shida te ai pinong basngor jingmut bom dan ka jing tharai sneu balong shi sur shidur ba yat bet shakri bet yublai trei bet ka kam ka jam dan kanu ka jing bo put dan kanu ka jing bo kendon te henrai trei bet le bet long sngur bet dan jing arsap dan jing tharai sneu kamut sngur jingmut te sngur tanat ka kerteng ka jong pi baro hi ka kerteng kilong ki pas sngur tanat te don ka tu ka ne ki ba ngam sngur nang ban ai jingmut te wala ka taru em ka chi em ka ban sngur hai ble te ble mi ban kerku ha ka chi em ka jong pi te ki wei pat ki kerteng ngin sai teng pat ha ka wei pat ka video tu ble nang yo ban kerku pi nak wei ka por ya ro itrai